Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit ba kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh kito kiba dang thymmai sngewbha subscribe bad share ïa kane ka channel. Te kito ki paralok kiba kwah ban phah advertisement ïa ki jingïakob khwai dohkha bapher bapher sa phone ha une u number 9366975702. Bad kumjuh ruh ki khubor kiba pher bapher lane ki advertisement ba phi kwah ban phah advertisement sa phone beit ha une u number ba nga la buh hangne hapoh ka YouTube channel jong nga. Te paralok baroh mynta nga wanrah sha phi ïa ka jingïakob khwai dohkha lane ka khwai khabam. Te ïa wan ïa wan sha ka jingkhwai khabam jaka ur kali mynduh bad la phah ban khwai baroh artylli ki pung. Ba la pynïaid da i Bah R Nongsiang lem bad ki paralok. Te ka tarik kan dei ha ka 8 tarik bnai ba 4 2023. Ka por khwai kan long naduh 8:30 mynstep haduh 2 baje janmiet. Bad ka dor tiket ka long 600 shi ryngwiang uwei u khwai. Te ka jingai sngewbha prize kaba nyngkong phin ïoh 1 lak, kaba ar 30,000, kaba lai 15,000, kaba saw 10,000 bad kaba san 5,000. Bad ka don ruh ka consolation prize mar 1,000 tyngka haduh 25 tylli. Te lada phi kwah ban tip kham bniah sa phone ha une u number 6009871623. 878761410. Te nalor ki dohkha rim ba la don lypa bad yn theh thymmai 4 kwintal. Yn shah, yn shim jingthiew baroh ki jait dohkha. Yn don ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Yn shah rung ban wan buh jaka 7 tarik por 4 baje janmiet shaneng. Bad ha katei ka sngi don ruh ka lucky draw, ka lucky draw ka long 30 tyngka shi tiket. Bad phin ïoh ïa u syiar, ba nyngkong phin ïoh ïa u syiar bad ka pisa 200 tyngka, ba ar phin ïoh syiar bad ka pisa 150, ba lai phin ïoh syiar bad ka pisa 100, ba saw phin ïoh syiar bad ka pisa 100, bad ba san phin ïoh syiar bad ka pisa 100. Te paralok baroh kine ki dohkha ba nga la pyni ïa phi dei ba la dep theh da ki nongpynïaid jong kane ka competition. Te sa wan namar ki dohkha kiba bun la theh ha kane ka pung. Te paralok baroh sngewbha khamtam da ki paralok rawon ba sngewtynnat ha ban leit sha ki competition khwai dohkha sngewbha wan ha kane ka sngi ïoh ba ka bok ka nasib jong phi phin ïoh ei ïa kane ka 1 lak tyngka tang ha ka dor 600 tyngka shi ryngwiang. Te sa wan ban pyrshang ïoh ba ka nasib jong phi kan ïoh ha kane ka sngi. Te tang kane, khublei shibun.